nga aingo yo blay ya kabang ayo man penyo sngo pi limba na ga kten ga jong blay ha ne ka por ka bamenta la da pi pai bat nga na Matius kalanong ka basan ga khot ba khandai kten ga jong blay ga ongkum ne suk ki ba penyo suk na ba on khot ya ki khun u blay ong ga kten ga jong blay suk ki ba penyo suk ong ga kten ga jong blay na ba on khot ya ki khun ga jong blay ha to pi dei ki nong penyo suk lane pidai kinong pentri haga jing im gonyo pi ngai skema ba ong gani ga kentin pentri ngai pis ngotho haga jing im gonyo pi haba pio I bala don ki ba yasho ki ba pentri ki ba aimen sim yasho ai sho kita kidai kinong pentri henry ka wepat ktin ga jongblai ko ong kinong penyasuk happen kan mau ya kata ngai skam pis ngotho haga jing im gonyo pi hato pidai kinong pentri lane pidai kinong penyasuk haga jing im gonyo pi lada pidai kinong penyasuk suk ma pi na ba pin long ki khun ki jongblai ong ga ktin ga jongblai na mar ka tai ken ga dai ga jinglong haga jing im ga jongap jong pi kum ki bangai ka badon kam yang ai pi ban follow haga jing im ga jongap jong pi om kita ginong pentri om kita ki ba aimen sim ban yele shushu ya kata haba yo I ba ka don ka problem ki banang pentri shushu ban le ya kata henry ginong penyasuk haba don ki ba yasho ginong penyaklat kata ki ba yasho haba don ki ba yashrut ki banang penyaklat kata ki ba yashrut om pi kata ga dei ka example ka banga bat pi kum ki ba nong but ki jong trai ka don kam yang ai pi bandon namar haga jing em ga jangap jo pi kum ki nong but ki jong trai ngong pi kim dei ki nong but ki ba aimen sim hak ban yele ko basniu hendai ki nong but ki ba penya khlat ba yo I ya ka jing sniu namar yo I ba katai ka dei ka jing em ga jong jisu unom make problem sangno rangno lada ki farisi ki wan u banwat dong na gino gi rukom hendai jisu penya suk apdeng jong kita ki arliam habi ki wan ra itu ka riu klem jisu penya suk e to ka riu klem ru penrem ya ka dena mar kata ka jing im ga jong apu jong pi habangi but yau try ngi don kam ban but ya ka example ya ka jing im ga jong jisu bo long leader ken na mata ka jong ap jong pi ulong example ken na mata jong ap jong pi dena mar kata ka jing im ga jong ap jong pi ka don kam yang ai pi ban long kinong penyasuk om kinong pentri ban yele ya ka nur ka benta ha ka ban penjot ya ka jing im jong no henry ban long ken ka example kham tam le na mata kita ki bompat ngai yau Chris ban pen I ya ka nuksa ba bha lakalong ha ka jing im ka ba shimet ka jong pi lakalong ha ka imlang ka salang pi don kam ban pen I ya ka nuksa ka bha namar ka ktin ka jong blair ko ong suk ma pi kita ki ba penya suk na ba on khot ki pi ki khun ki jong blai lada pilong ki nong pentri kom non khot I pi ki khun ki jong blai namar ki ru perthai ru kin le hi kum ta lada pi pentri lada pi but yo trai ki ru perthai ki bom patip yo trai ru kin long kum ta de dena mar kata ka jing im ka jong ab jong pi ka don kam te yang ai pi ban long ki ba kam ki ba per na gini ki riu perthai om ki ba kamper hende ki ba per bak la bak na kita ki bom patip yo jisu namar kim patip yo jisu ka jing im ka jong ki de namar kata ki dang im kum gani ka perthai hende ya pi ba tip yo jisu pen I ken ya ka dur ka jong trai ka jing im ka jong pi pen I ken ya ka example ka jong jisu da ka jing im ka jong pi la da pi dai ki no pen yasuk praise the lord ka jing im ka jong pi ngai skam bo trai run kur khu ka jing im ka jong pi la pi long ki no pen yasuk ngai skam bo trai ru u it ya pi u khot pi ki kun ki jong u handai la da pilong kita ginong pentri kilong la da pilong kita ginong ai problems na mata giwe ngai skam ba ka jing im ka jong jong pi kadang long riu perthai kampat long kata ka example ka bangi bot no try kampat long kum kita gi bangai ke jong try de namar kata ka jing im ka jong jong pi la ka long bat ki paramarjan oi pi ka don kam ngai pi ban long ginong penyasuk la ka long ha ka imlang ka salang ka don kam ngai ba ya pi ban long ginong penyasuk ha don ki ba ya sho ya dat ki ba ya shrut mau pi kam dei pat ban long ginong pentri man penjot manang yai penjot ha kata ka problems ka baki ki breu ki don ki sini de namar kata ka jing em ka jong ab jong pi ai bangin but ya ka jing long jing em ka jong jisu ha ka jing em ka jong ab pi ai bangin but kan ya ka example ka ba ula show am u ula pen I am u ha ka jing em ka jong ab jong pi ka bang yo I na ka ktin ka jong blai namar ka jing em ka jong ab jong pi ka don kam yang ai pi ban em kat kum na ka ktin ka jong blai hang no pinam lap ha ka ktin ka jong blai bau jisu pentri ban le kambas new henry jisu ulong bet unong penyasuk de namar kata la da pi kam la de ba pi de ki nong bot ki jong try ka don kam ya pi ba pin long ki nong penyasuk ka jing em ka jong pi namar kiten ka jong blek ong suk ma pi ki ba penyasuk na ba an khot ya pi ki khun ki jong blai ha to pim kwa ban sha khot ki khun ki jong blai la da pi de ki nong penyasuk ngai skam ba ka jing em ka jong pi ka long ka jing em kat kum na ka kiten ka jong blai pi de sisa ken kita ki dong penyasuk ngoi pi ha ka por mensua ka bangaya nga penyasuk la don ki ba ya shot ya dat ngoi pi teng pin sa sha shot ma pi ro kam le
Lada pisah syok ru, lada pisah kot haji ru kam lele. Tang ma pidai ken kinong penyesuk. Pimdai kinong yasok. Pidai kinong penyesuk. Teng pin sa syak thap ru lada pi penyesuk akum kata ka problem. Ngatip kita ke baru kin jate ha jing im gujang pi kum ke bangai. Lada kum kita ngem la ban syak. Kum no ken yin pen I yau Chris ha kan ke perthai ke banga bat pingi em. Mat syak syok se kenang begitu gibriu kinam ya yap. Kenang begitu gibriu kinam ya mensaw ke jing im gujang ki. Tang shi thap te ban ya bagi ya yap maki. Kadan kami ngai pi ban pen I yau Chris. Ngau pi ha ka bakut hi em ke wan pan map ke jing im jo pi map mo mangangal kum le kum ta pi mangangal kum kta kti pi ha jing si sya phin nam le oi pi kum kita gibreu phin lap nda gila tip maki kila le bakla de na margata ha jing im ga janga ba jang piru kadon kam yang ai pi ban long ginong penyesuk ban long ginong penyesuk kam dai ka basuk ngau pi ka dai ka ba syam jin jar do kata ka ba ki breu ki deny ka ni ka kam oi pi ki breu hot ni la dai ki khun ki jong trai han dai ba bon ni ken ran na dien namar habang yo I problems bun na pleng jonga bun na pleng jongi ha ka imlang ka salang ka banga kam yo I kalong ban shu pet kai ayu kan janam ta ginesia Henry ngong ipi ha ka jing im ga jong pi kum ki khun ki jong trai to long ki nong penyesuk ha ka jing im ga jong pi namar adang long ki nong penyesuk hang ta ken pi la ban pen I ka jing shai ka jong pi ba pi don nu Chris ka jing im ga jong pi ngai scam ba kalong ka jing ka khun ta ka jong pi ni khobor ba ngai scam ro da pi dai ki nong pentri ki nong penyale shushu ye kita ka problem ki nong great problem shushu la da pi yo I kum ka ta ngai scam pin kala ka ba mot ba pin pai no shau trai ba pin long gen ki nong penyesuk om ki nong pentri ha ka jing im ga jong pi ada kalong sya ke jing kerku ke jing im jong pi ada pidang long kita ki breu ki baju pentri menswa te pai no shau trai dem hau trai duai hau trai pen map hau trai mo trai un pen long ye pi ki nong penyesong ngai scam ba kane long jing kerku nam ta ka jong pi ngai scam ro penya share ye ki para syakri ki ba ki perlok prajor ki jong pi pa kalong ke jing kerku nam ta ka jong ki bleu dang yo ko burom bleu dang kerku pi aga jing im ke jong pi pa man laski bleu kerku pi amen